Kani gade ka pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasngi. Ka high level committee ka balathong dang haki ars ngi menchua ban penkre ya ka jing penkre no yik jaj benre Punjabi na Harijan koloni henne kasngi kan re tri ujeliu kala song ya ka jelang ka beningkong jongani ka kanhon banyakran bat ya tai halor kani ka benta hakani ka jelang ki dikhot jongani ka kanhon balaram khman dau sembot menteri rang ba ka jella uba preston tensong kala shem ya karai ban lumrot ya Baroh ki Dulir ne ki kot kisla ki Ïadei bat ka Jaka sa jong ki jaj benre Punjabi hapo Harijan koloni hadian bakasor babuan balang jong upajba kaladawa na kasorkar bakadai ban perkara no mador yaki nakani ka Jaka uba preston tensong habai kren bakinong pathai kubor hadian ka jelang jong ka high level committee ulai tho bakani ka committee krapatha ya ka Kasils Autonomous District Council kumjo na ka office usim ka himamalem bat na kiwe de kitna trikam jong ka sarkar jilla shwa bakin shem da ka waipat ka rai halor kani kini ka high level committee kalabtha ru yakini kitna trikam bakin IT yakita ki Dulir Baroh saka committee la kumno shua jong uni utayo ka first sitting jongi kalong menne ka por sibichi la shong namar ka first meeting kalong ye discuss shwa ki ki lenti bengin ya kumno bengin sedang ya kanika jing trikam jong ni committee te ngila deb yakren yaki Baroh ban ngila ya rai ba ngin saya kenduk biang within 3-4 days agaba ngin nang yo shwai ki ngilum ye ki kot kisla ki documents Baroh ki Ïadei bat ka te ka Jaka te apo ka sweeper line ke biong ka biong na ka tin kasi ka them motor area Baroh ko we but aneng lai yo na dong shedong i kot sungna la instruction ko mo pi ki department ba pair ki Ïadei ya ka tu benta ba kin submit information ni ki details Baroh information as of today kalong ka updated documents information kat kabak kikidon kenang ba ngin sedang ban steady kita kawai hadin kawai pat bat ngangit scam ba hadin jogata ngin salah ya kaban recommend saya ke sorka ya ka steps ka badai ka biang na ka benta ka jingbit jingbiang lang jom Baroh mdei ban ong tang da ka benta ka to area kadai kalom da ka benta ka jela nam ta ki ba jong ke jela jungi Baroh ko kata kadai ka ba na kaliang jungi ti dukot apo ka committee ka bangi kren ka first meeting kadai itai points whether you accept it or you don't accept it. That's what I'm saying. I can't comment anything as of today until and unless we build up the case very strongly and very clearly. That's what I'm saying. I can't comment anything. Namara pi ha kijing long brio la da mangaru ong no ngala sabun snem te teng akwa yo masaju kata kadi kijing long brio ten re ngimut pat ban ong balada menta an ngila yo i yaki Baroh kum bekilong for relocation ngam i bandon ke jing namar ba habangi ong relocation meaning regulation all relocation Baroh ngi sutu kamut ban ong ba ngi penun kam deprivation we don't deprive but we would like to relocate habangi le ya kata ngi le nang ta jung nang ta jing bahalang jong Baroh namar balai la dengim le kumta le se la sha ngi kan mi ke problem again ke problem kan wan biang kini du tiak du dem biang